Kumno ïa phi baroh ki nonghikai ki jong ngi. Na ka liang jong nga, God bless you. May God help you. Na ka liang ka jong nga, nga la ïohi kine ki jingjia bad ha kine ki sngi ba dep ngam lah ban wan, ngi don kiwei pat ki jingïathuh ki jingjia ïing ha sem. Te mynta ka sngi da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia nga wan hangne ban peit ban wan jngoh ïa ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi, jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te kum uwei na ki nongmihkhmat kiba rit eh ba mihkhmat sha ka District Council, nga lah ban ong ba nga da lade hi ngam don bynta ei ei ka government, ma ngi dei hapoh ka District Council. Hynrei ka jingwan jong nga mynta ka sngi hangne ka don ka jingsngew hapoh mynsiem jong nga kaba ngam lah ban shu shong ban shu peit tang ki social media. Hynrei nga wan hangne da ka mynsiem jong ka jingïeit khlem kano kano ka jingthmu bad nga wan hangne ban wan ban pynpaw ïa ka jingsupport ka jong nga ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi kiba la shong bun sngi hangne, kiba kat haduh mynta ka sngi, haduh kane ka khyllipmat kaba nga kren, kim pat ïoh kano kano ka positive response na ka liang jong ka government. Te na ka liang ka jong nga, ha kane ka por nga wan ban ai mynsiem ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh, na ka liang ka jong nga, nga buh ka jingkyrpad sha ka government, sha ka cabinet hi baroh kawei kaba ki shong mynta ka por 1 baje, la ïoh jingtip. Ba nga buh ka jingkyrpad ba ka government ka dei ban ai noh ïa ka rai kaba pynhun ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi bad ba mynta ka sngi hi, ha kane ka janmiet, mynta ka sngi janmiet, ïoh ban leit phai noh sha ki ïing ki sem ki jong ki, ha kaba ki la ïehnoh ïa ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki, ban shong hangne ban dawa ïa ka hok ka jong ki. Te na ka liang ka jong nga, nga la shim ruh kawei ka rai, ngan ïathuh ïa phi ba lada jia ba mynta ka sngi na ka liang jong ka cabinet kam lah ban ai ïa ka rai kaba pynhun ïa ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi, ngi la rai ba lashai ka sngi nga ruh ngan ïa don lang, lashai ka sngi nga ruh ngan ïa don lang ban shong hangne ban pyni ïa ka support ka jong nga na ka bynta kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Te nga kyrmen ba na ka liang jong ka sorkar ka don ki khmat bad ka ïohsngew ki shkor bad kan pynsngew, kan pynsngap na ka bynta ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Te sa kawei kaba nga kwah ban ong hangne kum u nongïalam, ka don ka jingsngewdiaw ka mynsiem ba haba ngi phai sha ki liang baroh, phi ïohi kane ka sorkar ka jong ngi ka pynbor beit ïa ngi ba ngin mih sha surok. Ngi phai ha baroh ki liang, ki jingeh kiba ngi kynduh ka state ki jong ngi. Dei tang ba ka pynbor ba ngin mih sha madan, hynrei ka pynbor ruh ïa ngi wat ban leit sha court, ban leit sha ka aiñ ruh. Kane kata ka dei ka sorkar kaba jong ka state ka jong ngi. Te ngi sngewsih kum ki nongshong shnong, kum ki nongïalam kiba rit eh, kum u nongïalam uba rit eh, nga pynpaw ka jingsngewdiaw ba kane ka sorkar kaba mynta hi ka khñiot beiñ, ka leh beiñ khamtam ïa ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Te tang katta hi na ka liang ka jong nga.